Iro itrai sesin pat ngai ku blei pi baro ha kerteng ke badun bor tam ke jong jisu te namar ba ki babon na pedeng jong pi it bahaya namar ba ngai utrai pi it nga te ki babon ru ki isi bahaya te lele re nak menta ki ba it nga to blen kur khui pi kampalat ya ka ba ukur khui nga ba nam ta ki ba isi nga ru to blen un kur khui pi kamper la pi isi nga ru Tehen rei kani ke video ngale kenang nak menta ki ba it yanga namar ba pi it utrai te balai ngakwa banle kani ke video namar ba pi it yanga pi as ngojan yanga te ngakwa apin tip ru ya ka jinglong ka jonga kenang ba balai kenang ba kan ai men sim ye pi kani ke video dei banga penting ke bi isi yanga han rei kani ngalale kenang nak benta gitu ki ba U Blei ki ba jenga ba kajing ai men sim ye pi ba pi ru pin ya nang ken ban ya lanti pat kum no pin yok diang ya ki jing kur khu na U Blei ken te ngadai ke brio ka ba chi sha U Blei ya kata la ban len U Blei ulong nong sakhi kata bat kitu ki brio ki ba ha ba ki duai ki juyo I pau kito ki long ki nong sakhi bat kita ki ba sakhi ru dei re tang hakmat jonga bon sin ki shakri ki jong U Blei ki jupen bana pat ba ki ba yo I kani ke video tu ki ba don lang hapo jowai men ha kani bangawan ajing kren ha ka singi kha jong iwe I kong anon pen pau kerteng te bat kito ki ba don hato hapo madan student bat kito ki ba don bat nga hapo ka ketika all sin hall bat kito gi baju tray bat nga te don bon ki ba phila yu I dala ka jong ka khmat phila yos ngau dala ki jong ki skor ya ka ba ki shakri ki jong U Blei ki jupen bana ki ju kren shaphang jonga te phi long ki nong sakhi banga de ka brio ka ba I bha U Blei bat don ru ka jing syukor hapo jonga teng ladang apa klaru U Blei upen bej no yanga bat nga jupen bej no ya la de wood baladang ade pan map ru ngapan map kerki hi namar bangadang de tang pabreu te ngan biang kan no hi te hanre ngam ju syong sa ha kata ka jing telot ngam ju syong sa ha kata ka pop ka bangala le ha jing bom tep hanre ngai le ban pen bej te namar banga I hok U Blei bat ngam ju don ru kata ka do nut kumba ki don kini ki boong ba ngala thok ngala syukori ki brio ba ki klemi snyo hanre kita ki balami kita ki long kinong sakhi bat ki babon te ki bomi te ba pli ki mia ta bha te yo le se phila ya ta bha ru le se phimia dei te phile chim da wai na ki doktor ru dei hi re baro ba phia dei hanre kani ko pniang te ka ya dei ki babon hi don Khyndiat khan so ki bomia dei te hanre phi ki don kini ki brio ki be kan tho inga de ki ten jabo jaban ai kum to te kamut ngakwa bangan chuya tho ya kani ka wai ka jinglong jonga ka ba U Blei nadu u ar hajar khat lai u lakren nga da ka bashina u angkat ki batim ya phangan tim ya ki te kat ki ba kurkhu ya phangan kurkhu ya ki te kani ka de ka jing pen ko bor ka jong U Blei ka ba u la da pen ko bor nga u la da kren nga bon sin te don kini ki shakri ki jong U Blei kat no ngot shu ki ba haba ki dwai nga ki onga yo I u don u angel u bayeng hadin jong pi u bat ka wait lam te namar kata wei ba ki brio ki lakran gulmar ki jumat ke ka bas new ha ka jing im ka jong ki anda ki laman ki ong yang ba ngala ai ksut manga hanre nang hi ban ai ksut kum no ha ba tang to ksut ru ya dan benta ba to ksut jutip ya ta kam to ksut la ju yo imo yang ba le chong chalum jing tep bangali dwai lane la ju yo imo yang banga ya lang khoi chabar namar ki no ai ksut chele kata ada la yu ishai kata te biang dong te kila ya tim dala de namar ba kila tim ya ka balas le jong U Blei te ki ma jing e bha te bon bha ki breu wei ba kila pen mong yanga te kamut kila mong ya la de namar dala de ya la de hi ki ya tim te kini pat ki ba I yanga ki yo shibon ka jing mentoy namar ba kani ka channel
Kade ke jing mentoi ke ba krau ha mentai ki brio kat nongot pi ki brio ki ba la do u khlai ki ba la do u do anot ki ba don jing pang gastrik ki ba don mau ki ba jerho ki ba pang khman ki ba ani ki jing pang ki ba pon jat ki ba ngapeniat ho ngapen hikai baret wale kum ta kat no kala long ka jing mentoi ke ba krau ka ni ka channel na kam ta ki te ki be i jenga kala long share ka jing mentoi ke ba krau hadu kata hanrei ki don pat ki ba kren to met da ki tien ki ba ngahap ban weng no ikitu ki message ba ngam la te ban pet na mar ba ublei rum sha hi ban pet ikitu ki message apo jaban te bon sien ngahap ban pen kan ria no yaki na po ka YouTube channel ka jonga kitu ki message ngahap ban remove no na mar ba ki kren ki tien ki ba jabo jaban te ngam la ban pet ban shu e sa hang to ka pen jabo e ka jing mot ka jing perkhan te hanrei kitu ki brio panem kinam yo jing sok reken kin sa jenjar bah na mar ngade ka brio ko bam ju tim re ki brio hare hajing post new ngai i banga tim ba i kitu ki brio ba tim nga but way bala tim ngai ki brio hajing post new ka jing em jong ki te dan jing sok shu ladangan kurku mangai ki brio hajing post new lane ha ka ba pau ru ka jing kurku ka le chisha hanre ladangan chu tim ka jing tim ka le chisha na mar balai ye ki brio ki bala jet u blei na em lada ki kren ka long shisha te ngam ju kham tim re ki brio han re hajing pos ni nga ju tim ye ki bat ka jing tim ka lej wat haba ngam tim lada nga tim le sakat no tam namar kata ka jing hikai ye phi ki ba cha kren ben ha ki brio ka long per khu ba ye ki ju le le re phila ban ai ju bab iki lada long ban ai ju bab lada umi long ban ai ju bab sngap la sngap te uble un ken tiu ye phi at ba ki brio ki dang ben ye phi em ka jing kan tiu kan van ka jing kwa jing khia kan van ka jing sok ka jing kemen kan van la da phim ngau si re ken pla ban yam tang ha ka por phi duwai la dep na to klet no te ngan ong i phi kat ba phi dang sha kren ben em ba phi kren ni ka jing shisha ka ta la nang kan tiu i phi na mar ba le na mar ba hisin ba phi la shakri u blei phi haban plai kerteng ka jong u blei tang ba phi de ban kren thek kat kum ka tin ka jong u blei te ka mu ka jing kur khu kan wan ben ya gani ka YouTube channel ngala le knang ban yo jingkur khu ki brio umde banga kwa pisa palat takadaw ngam nga klem le monetize hadu license onda kini ki brio na po YouTube kim sha shu ya nga banga don po YouTube bangam le monetize nga sale bat danga yo ru yo e Khyndiat khansat nga asha kam ka jong ublei han re phia kren ya nga banga ka mai pisa banga penden kam ya ka kerteng ka jong ublei han rei phim tip pat ya ka do nut ka jonga ka long ka bakum nu te kamut ka ap jing ma bha ken ke jing ma kala ap lupa te lada don manu ki baju kren ben yanga lada phikla ka bamun to ble un shim no ya ka to ka jing tim na phi ngada kwa e ba phin yo jing kor khu ngam kwa ba ki breu kini jin jar na mar jonga na mar wei ba phila tim yanga te phila dei ban tip lupa hi ka jing tim ta kala ap lupa lada ngam tim makna lada nga ong to ble un kor khu i phi tang ba phi thrai ka ta jing kur khu ko jonga kan lech phi kanam lech ka jing tim te kala ap lupa namar ula dapen ula da ai da ka kerteng ngan tim ye ki ba tim ye pha ngan kur khu ye ki ba kur khu ye pha namar kata te nak benta jong phi ki ba ye yo ble ki ba ye jenga banga wan ra shibon ki jing mon te kan long ka jing hikai ye phi la ki brio ki kren ben ye phi ba phi kren ni ka tin ka jong ble phi kren ni ka jing sha phi de ban kemen namar ba hisin bala bun nong ben kemen em ka jing kur khu kala wan tengas ngothu menta ka jing kur khu ka ban wan menta hadin kan kam palat dia ka tu ka ba ki brio ki la yang lan hang ni ka jing kur khu ka ba bleun ai nga kan long palat namar menta ka jing sakren ben yang kam de ka ba munu mala te wei bala sakren ben ka jing kur khu te kala wan tambah gitu ki brio pat ki bala kren ka jing tim te muslim ra takadaw la pi yo i kini ka video shukla ka ba mot bakat ta ka jing tim kanam let chapi namar ngam kwa ba uble un tim mi pi te bleun yo ban kur khu pi ya ro itra